insurance card. Haduh 90 ngut ki khynnah pule kiba la ïoh ïa ka kyrdan kaba hajrong ha ka eksamin SSLC bad HSSLC mynta ka sngi ki la shah pynkup burom ha u Myntri ka Cabinet u Bah Sanbor Shullai ha ka prokram kaba la long ha District Library Auditorium, Jowai. Ïa ka khusnam Kiang Nangbah Best Students Award 2025 la pynlong da ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad, Jaintia Hills Unit. Ha ka jingai jingkren ka jong u, u Bah Sanbor u la pynbna ïa ka jingnoh synñiang pisa kaba 1 lak tyngka kum shi bynta ban ai jingkyrshan ïa ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad kaba la pynlong ïa kum kane ka prokram na ka bynta ka jingmyntoi jong ki khynnah pule. Education is not preparation for life. Education is life itself. Right? Education is not preparation for life. Education is life itself. Teacher. Ina ina. Ni kai ni. Hi hi. Testing mo ki ong. Teacher is like a candle. It consumes itself to light the way for others who is to you. Ka Achik Lit